Kasing UHM haringkat ke jington ringkat lem u Presiden ke Central Executive Committee CEC ubak CJ Rani haringkat lang bat kidkhon minta kesngi ke khat khandai tarik unai luar kilalet ban yakendu ke DGP ke kong ita shisha nongrang IPS halur ke jingja basha penyap kabala ishar khe hakni ke chala kumta nakaliang jo kaseng kilalet ban yakendu ke DGP halur ke jingja kani ke kampanyap hakabala yoi ke jingja ki khana ke jingsha penyap ki khana banwan ban pensngo ban keliru syapang ki kes ki bala dabja ke jingsha penyap hamairang ke jinglap ekamet yap hap napok mauyong kumjuru iki kes ki bajuja hapok Delhi ke jingsha penyap jung ki samla ki balit puli bat ki balit tre shaban hak bakini ki eke baro ki syusa hak jinglingo bat haki umdum kumta nakaliang jo kaseng kalalet ban yakendu ke DGP hak ni kasngi Nakaliang jong aseng menta kasngi kilabo ika jingkili hakabai kinong di trucks layo ban kem Henry Bali hadin ketukan nipnai layo ban pelanyo. Ubak rani ula ongru bakani ke jingja kalak bandeiru nakadaw ke jingbun ki kena di trucks. Kakelalong ke jing sonsi ika imlang kasalang ladadan manu-manu ki basim kabu lakalong iki kena negirang ba rukumjo. Kasi nakaliang kaseng UHM kalong ba ngiwan ban ya kendo i halor kini jingja kan ka crime ga ba halami menta la ima na marba kum ka seng bra koi la i mi kisni bala dep ka jing sha kan yap jong ki ko samna jong i jong ki klung khna ka jing ka jing sha kit kan ta de ka jing ja klep jing khna labun ge ka jing kio jong ka drugs de kita kamat balai kalong ba ka jing jai ki khna jing i wat chabar ka stit ulong iwan ba mi pesngo khmat mi pintas ni dia namar ba nadu kasni ba ngi lai kini jingja nadu kini kita banai kala dep kham tam me ba kham ngau cher khai ba ngau snai kalong bai ki khulung khna ta ka mi don chu ta jing shangai ba biang de halor ta ka nong dim ba man sing ishi me ni sinjam ni lai shong jing lang ba jong la wan ban ya kandu na DGP bangi snow ini ki ba fa de hom tang ta ka jingwan ga jong mentaru kalong ba ngi wan ban snow de jong snow ni wan ban keliru na menta kini ke kes ki bladep ki bala ladep ja ke mangno nadu kapor jong itu ba basya penyap tu mairang nang tade kemi kun nang tade ke jingja ko bai lap ka majap na po muyong dei wi long kemi wi kun khulung khna mo nang tade ke jingja jong wi kun samla jing po maulai motor ter bar ki babun ki crime ban ong ngimla man ban ngilum thok shu na makalabun pat ko kastit ti ku mangiju ong ba kata rikasi jungi kadai nadu menswa kadai rikasi ke ba ulang tibriu tublei mo kur tibjat khatman bat kadai kari ba sok sok sangai te kan rai ini kisni bangi i kala long no kala imas ba palak long kata kajing ong no kajing penyap li kam don jing esu iki briu tang snam ba mata e long iwan mat terpa khmat di cipi bodom bromba in pesngo ban kam pen klan no iki police force ban yo kajing ada biang patrolling gini kitai denang tade bat kunjuru ya kini ki unsolved case kini ki bala non ki kapan kloi no ba khnang ba ki victims ki family jo victims manang bang ki bahing masam ni ki balangat jingja kini yo jing suk mo namar ba kam desi kada du ta ki syong ha ka lingo ba ka jing kunju ka jo ka poru ndai dang ha ka jing lingo ka jing ka umdum ko jo ki ya kita gidi ki bangiwan semua nol kata apa yang kan du kalau don ka jing kran spang drugs di ngilap snow si ba namar ka jujur drugs mta kala long shop palat di pinya phai khboro ki crime ta long drugs lu kala long ke bashir khai di ngiting be kun samla jini mpangi bun bala ngop honi jat jing thau honi jat jing di buat ba kun subhai kamet ki gitu di ta wei kanong rem yon snow wei bai plan ji anti ya ka ANTF ru ban kam plan ju bat nakaliang ka jongi ngi offer ba lada ki don kam hakanu no kapor ngilong ibak loy ban ya reilang bat police department la baka anti ANTF di lada pasatu ki number jong SP jong ka ANTF peminya coordinate na bangi dia kata ka di gawai ka ba ngina kaliang seng ngiwan pan snow bat ila da pangru ba ki don ki cases ki bayra ba ngiwan kali na mar nakaliang jongi kolong ba ibu ka jing kli fi na ibu sen kini ki nong khai drugs yung mo peddlers ya kila yo kem matang haradian katu kani banai kini lalai ngi kwa ban snow si itu ban nang pen klan su mo ba itu long limba kam dei tang si limba press media wal an ba kan pen klan ya an ba kidi ban unu kim dei ban yo bil fi namar ba
ling ba ka jing lat lan lat kloi no ka jong kini kapan poi shopot ba kapan sluri gi wei kino yung lalong no ba kindai i menta kin uncha ke muwei tang hadin kanu lalan ki wei ru ki ba le ka ju kam kilong slur man ki te di halor kani kanong rim ba mi pesngo ing yung ba kin penklan kita ti labatai yung mai ru kadan kata ka an ha ka yes kalong ba kununu minimum system kinum lang yo bil di ilang ele ban pen jurhi ya kata ka yuru penklan kita ki ye tentang iwai ka bakado kalong ba nakaliang ka jongi ngila pesnoru ya ka jingja po dali namar kum shop for example po dali bat shkui ki states inang iya kini ki por glalet ki bon ba ki kes baru ki ba ki kena khun samla jungi ki puli na ki trace ti shabar ki na poi shati ki sha buli ki sha haras teng hadu ki kapoi hadu pot ba ki sha pen shim ya jingim lani dan hadu kapot kapoi ba ni ba ki su kam ka society sama ngim hadu kam ta kalong ena dilema mo kalong kapan long sa ni wat kham tam family joki te kita gi mi pesngong yong pet madang recently kanang don go ga jingja po dali ba we ni member gi jungi ba di section secretary te kala don ga jingja sha dat we ba hin jogi ste gi di belong di hebrew te hot ni ship collectively tang ga jai in what gi we do katu ga jingja ba yap jong pu kena mulai last time by GP merang itu belang pesngong ini sutunan nomor ba nakaliang police panman nakaliang DGP ya MCM ini yang wat kuslai ya kitu kini ki basyabar te yele kan palaban pen kloy ya ka investigation namar ba ngiru long isuan ngi ka jing apil ka jungi kalong baitan dila lomba ki intervene nang nakaliang ka megalia police siapa pat ki police personal sebaran sabar ditang ta nong ya katang hoj ngamnut ban ai katang assurance la ka dinu to dok se hoj kajing tu kajing tem obviously ga one bed namar ki khana di drugs mata pi ki ngop drugs ti lada hakap sin ka bani kong ba at menguji sno na post por kila ban tet na poi ga por ki num la shna fot kan poi be obviously ka kajing thiet ka kajing tu kajing thiet ti beladangi phai pat menshwa ya ka por menshwa ti ong no shpo khatsan at pusnem menshwa ngim ka ta tu ka thiam bo jela ka jungi kam jidodot namar ngi la phai kmat pada mata no bu journey drugs takatu katim ka jurba obviously la ngi shim ya kata kelawan hang tahi ba kelawan dei na kada jum drugs sakran